Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka Ïing basa ki Khunswet halat Umsaw. Nyam kabalatip kum ka SOS Children's Village Shillong. Kala Pluh hakamit jong ka arpu artarik uyayong arajarapsan. Kani ka Ïing kala Jingjulor kumba prapo na ka shispa lani prapo persen handrai kamadien lalaban pelip ya kading na ka jingwan poi ki kali pelip ding jong ka Fire and Emergency Services. Ha kani ka jinja omsyam la don Umsaw. Kat kum ka jingte bala yolum la yatho ba kadaw ka jingplu jong kani ka Ïing kadai namar ka jingthot ha ka boarding electric. Shushu la yo jingte ba ka Ïing ka paplu kadai ka hol jong kishenrang. Ka SOS ka badan ha nyam kadai ka belasdang trikam nadu usnam ka khandai spa khandai pundai bat kani ka hol ka paplu kadai ka Ïing ding ka bala arpusan snam AA.